Ka jingmih ka video jong u Bah Adelbert Nongrum, MLA ka North Shillong, ba u leit ban don bynta lang bad ki nongïalam ka seng NPP ban leit jngoh ïa kawei ka longkmie kaba la lait im na ka jingshah thang im ha la u jong u lok, kaba la jia ha ka shnong Niriang, Thadlaskein Block. Kane ka pynkhih phalok ïa ki paidbah nongkyrshan jong ka party VPP ba ka dei ba u leit ban ai jingkyrshan noh ïa ka seng NPP. Hynrei ka jingshisha pat kumba la paw ha ki rynsan social media, ym namar ba u leit ban ai jingkyrshan, hynrei u Bah Adelbert Nongrum u dei uwei na ki dkhot ha ka Committee on Empowerment of Women ha ka jingïalam ka Kong Santa Mary Shylla kum ka chairperson katei ka committee. Bad na kata ka daw ki paidbah ruh ki sngewthuh bakla, wat hapoh ki comments ruh ki kylla bitar bad kynthoh ruh ïa utei u MLA ka VPP na North Shillong.